ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Kakin hun jong ka Batesi TV kala yo lat banyak keren berkat tu kat ni Khun Samla kibla Pyndep ya ka Jingpyntbit jongki hakikam fashion designing and tailoring beauty and wellness but electrical repairs and house wiring kibla wan chaka alumni meet kabla longa kala tuk leber aljar pausan house so tha auditorium ithe fali bahun mauro nagashnong umlin hongsmet ilayo eka Jingpyntbit nagajirap jong ka 8A action but bentala Seng beauty and wellness salon la jong ngasang ha usnam aja fual ngakut hadu aja fly ngalet na spotrik na bispo ngadep hadu fat chang aja fly ka biang palat katiar dan ha giwe ki caka ba ki I free training kaduna katiar hang tu pat ka long professional bikin kumba ngisno kumbalang ya siu pisai kita katiar ka biang lon tekino hikai ru biang ka relationship bat kina hikai ru long kum kiparlok long kiarap bahasibun ken layo lat ban seng dukan te mas ndap nang tu hingla seng no ek dukan teng layo pat so ban long kum ga trainer teng I training ya hapo dukan kum ka satellite center Uwi Khun Samla ubling halagi jongki kejan ude ulibing starping ro nakashnong moulden ray kleshnong ubli Jingpyntbit haga fashion designing and tailoring Mentau nu Khun Samla ulabu yikedukan Lee's collection hanongra. Hagakam wiring part usamla Daniel Sanbor Marwen nagashnong nong thamai ublala ban Seng kam lajong Hadien mulayo Jingpyntbit hagan ikakam. So kabaning kong kabangatip ya kanika training kadiling ba UAE parlo jonga di bala Pyndep ya ka training na po detection hi dia ngatip ling ba jing i hadin katung awa jingtip abang awa jingtip ngalit si jrong long chagatuga center ban kili jingtip naki ba ka trade UPI jing hikai kane adin nang tu pede kino hikai kila patai bagi dan hadu lai tili ki trade kum ke fashion designing and tailoring trade beauty and wellness berata electrical te ngaop ya ka fashion designing namar ngadan interest hi nadu bagadang khana kabamenta ngaladan ka boutique hapo nongra main road bay ang tungo dan ya ka boutique te ya kabamenta tang kham specialize bahata ki ladies garment hi jisang alade ya ka training nadu arajar arpo dam kala mga namar ngade ya ka tu ko por jong covid batch tena din nang tu pede idan UAE bahyang janga tiang ala experience but ila license name dan hadin nang tu pede la ada experience bi license name te kedukan menta tang dang play dang sis name dang dap men arpo triku match dang dap sis name hadin banglayo kani ka training ngasno kemensi bon ba kala jing hikaya nga khamtam spangani alan namar ma diro na do dang red bangla interest ti hadin pat na layo sekali ka jihika na ni kala khamayarap yang asibun ti temtahi banga cimentoy nga hakanur kom kan ai cimentoy ya ki wei ki khna ki ba yo i ya kani ka program ki ba pe ya kani kin ai men sim ki ka khubor ba nakaleng yo phirup laban ong ti lengba kani ka program ki babuan ki brem tak kamtam kini sini ki bamenta ki ya dunah kam ki ong ki breu ti lengba kani ka training bat ki la ban yo jihikai ki ba ai jimento ya ki shimet ti kom yang aro mentang la yo hi ban yang ha ki jat la ti kalong ka jimento sibon yang ngi dangi yo bi di jihikai ti